Shubor nakaslem jong unongsan hima. Working President ka People's Democratic Front uba Bante Dor Lingdo badiru Menteri Sarkar Jela ulapan pau bakaladan kami kipat ba kaput ban yo training na kaliang katanat home guard ni pulit ban pendan kam tiar siat ban pendan kam lagi suloi badan license kom kisuloi SBBL ulapan rap da ka baong ban ai suloi kamut sabaro kipat ba hanre she ki VDP badan haman na kisnong Ulang badai ban ai jeng hikaya ki ban pendan kam lagi tiar siat kat kom ka an ban yada ya la dia. Tenri kalau ada kapor yang iru dari badon kam ban ya penpai kelaru mudai ban ngatengah penseluri ki pajba jongka tan kapot ban la dadon kam la ka sarkar kamla ban le kini ki bro ngihap ban yang ban yarap ki ban ai training yang ka home guard dan yang polis ai training ki tang ban nang ban pendon kam ka tiar nilai ada license umilai da SBBL ban yada ladi hari ban nong ban i kom ni temlong show nak yang jung nginum sya ban nginang yai lek sepok mukro ban lek ban ai mensimi ki beriu ki jongi bengini dan rekat bat ki nginum i ya kini bodar ki bah syam jeng nak yang parti nomor ngi kom nak yang parti ngi yang skam nak benta kari baga jai ben rio ngi yang skam ban yada yu put usam ya ka khando ko syap ke badi ke bolong try mangi nginum la bangin suya pen kom ni nomor kini ki borok ki bakta ya ka jelai jungi borok koi ya kata ke nakaliang jong wahe snong gitu gidang kibirang ba kibadan tu kila yamare atu por marsen siat kila yamare laiting mo siat kulit te kidon ki pulit bai mare lang ki thu maki te ki pulit pat ki phat bai te ki pai ba ki ong penphai mo kini pulit asam kila len penphai ki mare atat ki ong ai tu tian phai mung ki ong ngi pat yo odar ngem not ban le pulit ki phat no ki re no te kan ni kalong ke halbo brio ulawan hadu hayeng ban penyap ya pi hab ordar mo habeda me le di ka kam pulit kadi bum ta te kata te bom la ke ban pediang mut ke pen i ba kim long fit kan ban tre ni ka kam ti kum kini ki ru baro ngi haban wat ngi haban keli ngi haban keren bat uci minister bu minister ki gitu pulit ki badan hatu kusngi ki ba ki phat lam bot ba mut film long fit ai ki long fit kin tre dari ki badan ki ba biang hatu kusngi ki ba don ka mensim ba i cari ba jai ben rio dai kelapan pai na try nak yang pulit asam kan tu kan ni kelala ban kelem handai uat utu frasgat ba yap ngturu ya siat di parama kita tikini ki peni ki IP you la shu kala shu long bai randomly shu mut la shu spray la shu siat patar bai ya ki bre ku jong ni tikani ka long ki ba ngi na kaleng jong ngin se kran ba tang ma IP kani ka kam te menta mdai shu tang mun shu kran la don kam ka sarkar maklia kan peni da ka kam ba ngai skam bakan long ta nakaliang ka snong ma tu singi ki kran shai ki ong ba kani ka jingja ka jam ta singi komne ki siat yap ibreu handai kini ki jingja pat ki ba ke ju siat ju penting bersmi ki aja bi man kapor haba ki let cepo lingkaru bagin wan pai na lingkaru ki sha check ki sha bat la dalap tong bakit ka ba si munaru hapo kaliru ki la sha pan dalap bawon kit ikideng ni ki kraw lu jong badai hapo ki snong ki tau ki wan ra ma don kam ding thang snong gondong tu ki dang thang daga ding bapuli perkhat kom kita ru sha pan de ki pawaja de ki lak syarak kakali sepo jergendang PS syatai nang tada mon siu ka pan mlong kani kala dab jana ka pot ka pon ma ta daw ki briwan itu ipi kila dap adu rendang kila ada dom si sya ke jingle jong pulit sam tingin dawan ban kerpat pat chini sya ki pulit ki jongi mdan bas ngam mdan ba pen sngau jing sya kat kani ka jinglong jingman la dei ban pek ken la dei ban yarap ken ki briu jong resolusi le bang yo sngau ban kaliang kinong penyak chnong ko he chnong mat ke executive committee jong ko chnong mo darbar chnong bro ko bakam dan ni kanu no support nak kaliang ke sarkar meklian nak kaliang polis na po meklian kalong ke ba la shu e banyak ki kadang dei ke jaka ke jongi pe ki MG ko trekam jong ko jela ke jongi ki scheme ki trekam ke ML scheme ko trekam barok ki scheme ki trekam lot hang tu po chnong ya ko bade ban ya ka surok dang dap chna mana ni na po NEC ha temut kani ka pen iba ka jaka ka jongi hapo ka jaka jongi mun i mangi la klat no ya ka jaka la jong ru ngi bon le ka bomban na ta ka daw ka jingle jong ka asam ka long ba ki mut ban penting ban kri ban korup snon ni ka snong daga ba ki le kom ni ladang ngi yang rang ba mut ngila ban do ka snong ru ka de ka jaka ka jongi khando ko shap ka jongi te ngi ka ni ka jingle thurmur jong bat ka jingle jong ka asam jong sarkar asam
kaban pelong yang ibang ban thoru sepok ka National Human Rights Commission kan hirung ginom na kaliang party namar pilapan kanya ka right jong ki breu ki jong ki ba im ma kate ka jaka ki bolong try malong tekan ni kadong kai ka ba ngimla ban pediang ngong ipi bat kai ki ba pikwa bandang tip ngong don kam ba pin let chatisation nong pin yo ba ka history na kitu ginong punya chnong no wa he chnong kai ka bo batay ngingan itu ipi sngosir khai bangin yo sngo hadu ba nakaliang jong kinong punya chnong kum gini jingjala jujat kisiat ki penting kiwan ya syongka la ikran kibat ki penting kisiat sesun kisiat judan mo kum kata polis udan mo kum kata ban le am kita tekan ni kalong kai ka ba la le ruklau la le kum ki terus mot ban terrais ba ki bre ki jong ni tekan ni tenginum ni ka jingja ka ba nginum la ban pedang pi ngap ban le nak bentak